Kublai pi baro ipinang subhai pi shikatuk kubor mentagajan miat shawan paj kubor kibu banyak ini pecwai kimat berkongsan. Kulmar kejingat pajbak keseng hitu hajan kendailat siap kipulit dari tiar pensat kemat benten perayo pajbur kentu usembut mencurang ba ikinong syong makin om penken yaki ai. Weng usembut mencurang ba ubak prestun tingsong ya kejeng kulmar jengmut hakabe day bat kejeng khot hajar ke NIA ya keseng HNLC. Penlong jengya pajba kinong hikai skul ke Meghalaya ban penpau jeng snowpia halo kimat beper-beper. Bat rakhi ke Khasi National Dorbar ya ke lingku senam basispa lapun ku burom yau General Secretary berem tam jong ke Dorbar. Kikubor kibubnya. Hene ke sengi pulit ke Shillong kila pendon kam da ki dieng lati bat kawang tiagas ya ki nong yele persya ki badai na ke seng New Trap Integrated Territorial Organization lani hitu hajan ke Greater Post Office ha Shillong halo ke jing temu bandrung sha main secretariat. Mene ke seng kala pelong ya ke jing ya pajba na SBI main office sha Sadar Police Station ban senran ya ki nong elam ki bala sha khot hajar ha tenat pulit bat ki lapong ya ki jain pong ke bayong dagu bakam ba ka penken ya ke kendon cispa nyop huwei jong ke CRPC. Hadian bagi lami na police station kinong persya lembat kinong elam jong ki kila persang ban lektur sya secretariat hendai kila sya pensangi eno haki bawa pulit hajan Shillong klop. Nakani lami ke jinge kulmar pedeng ki nong yele persya bat ki pulit bat ki pajba kila pet kulmar hadian bala siat dagi tiar pensat kemat. Agajuk ke por sembut mentirang ba ubadai peidru ikatnat ke kampo yeng uba prestun tingsong uleda ia ke jinglek ki pulit bat ulaong bagasokar ke hap hapo ke jingkmi jong kariti sensyari ula kentu ya barok kinong syong ke jela bakentup ya ke seng bahalang bakim dei ban penken ya ki an namar ke an kan trekam katkum ke jing don kam. Yang yat na ya syok na yadan namar baka aing ka don tesle endo laji apa teng ki ong hana ba lebe nyu pulis kata de ka banga kwa benong so benong ba kinu ni ai kalat kat kum ka kendon jong ka constitution jong India ba ngimla man sim ya ka ai hala ba jong ni don la ka jong ka betang don la ka jong ka hok ban protest di don la ka jong ka hok kang bahap ni protes to nya ya da kleti ba de ya kenang ba komo pi kanung kanung da gajinya. Usembut Menteri Kejela ubadai peidru ya ketenat kampo yeng uba prestun tingsong ne kesengi ula pensyai bagasoka jela kami don benta bat kajing ai ya kesiti khot hajar da National Investigation Agency lani NIA ya keseng New Trap National Liberation Council HNLC. Aba pensyai ke kam jong kitat beper-per ke sokar ubak prestun ula ong bakane kedai kerukom bajule da ke yeng bishar bak ke sokar kamla ban ong AA namar ke yeng bishar bat ketenat pulit adep ban pihak la ke jong. Ula penpau bakal don kajing ekran pedeng ke jela bak ke sokar pedeng aga bedai baro arliang kila kerpat ke seng HNLC ban penbet ya kajing ekran da ke bebanjur ba kim don kam ban khuslai than halo kajing khot hajar ke yeng bishar namar ke ne kedai kerukom. It is not the government who issued the notice. This is the normal process of the court. Judiciary and executive is already separated. I think you understand that. But see, we had a formal talk just once. And in fact, from our side, from the central government and the state government, we have requested them, please speed up. What are the issues you wanted for discussion? We are waiting for that. In fact, my appeal to all of them, once again to HNLC leaders, be serious. Come up, we are waiting for you, then we discuss. Because as I said to you, they should not be so panicky about the warrant issued by the court. There's someone issued by the court. This is a normal process, as I said to you. That's why we would like to process the sitting. Usembut Menteri Kejela ubak prestun tingsong ne kesengi ulai merjemut halo kerukom perkat kawai ke election. Ula kentok bawa la ke nikamat kampat mi pertai benyatainya la ke day haga parlimen ne hayeng darbar tauan ula ong ba bola kloi ban kentok halo ke ne.
Aba penpau ialah ka jong ka jing sngo ba preston ula banjur lo ka jing mentoi bandon ya kawai ke election hakari barok kawai. Ungait bakum kenia ka rai kan penduna ya ka por bat ka jing lut jing sap bat ka jing bet jing biang hakaban pendon kam ki beriau kat habadon kam. Ula ka dau ba ka jing pelong election ba kha ringkat bat ka jing edai hakaban penteri kam ya ka model code of conduct man la ka riau ne nyo benai. Kala ban pentut ya ka jing ya chaprang ki program jong sorkar jela bat sorkar pedeng. Kaneka jing pentut kala ban khanglat ya ka jing ya chaprang bat kan pen kedat no ya ka jing don jing em na ki kam bakong san. We have one election, one nation. I think we'll be able to save a lot of time. We will be able to save a lot of funds, and we'll be also able to save a lot of manpower where we need to. Ultimately, once you have election, you understand. Even model code of conduct has to be implemented every 6 months or every 7 months, which ultimately it affects the overall developmental program of be it the central government or the state government. Ba penpau ya ka jing Italy loki an bakong san jong ka puli puthi ka seng All Meghalaya Primary School Teachers Association lane AMPSTA kalai snok tilang bat ka Bharat Yatra ringkat bat ka All India Primary Teachers Federation lane AIPTF ha ka Southrik unailur da ka ba pelong ya ka jing ya pat ba ka bathmu banwan ra ya ka jing hikai loki mat ki bakta ya ka puli puthi. Kene ka jingat pat ba kala sedang na community hall ha golf links bat ya 10 khandailat ka Chari Point Raj Bhavan bat kilawan phai biang sha golf link ban penkut ya ka jingat pat ba kala don da ki spa ngut kino hikai ki boleh shim benta ha kene ka jingat pat ba ban penpau ya ka jing dawa jongki ki jing dawa bakong san ba kilawan ra ki kentup ya ka jing penne ya ka scheme by bam temen jong kino hikai lower primary school ka jing siu ya ka installment ka basau ka balong apusan nak sispa ya kino hikai deficit ka jing siu tulop ba manla ubenai na ka benta kino hikai school deficit bat ka rukom hikai ka bapaka kumshi benta na ka jing yakhi jongki kinong hikai ka All Meghalaya Primary School Teachers Association kila pelong ya ka jing shem shuti da ki babun kum ka dak ban pen sngo ya ka jing dawa jongki ka Khasi National Dorbar ka rakhia ya ka lingkhu dap shispa snam ha Dorbar Hall jayau hakane ka sngi usembut menterang ba ka jala uba preston tengsong ulapun ko burom ya General Secretary ubala rem tam jong ka Dorbar uba JK Taryang ubala don menta khandai post nam karta bala pelait ru ya ka thup sa kan mau ban rakhia ya ka jing dap shispa snam aba ai jingkran uba tengsong ula batai shapang ka history jong ka Khasi National Dorbar bat ong ba kumnu ka kerua pat ba bala ai da ki hima Khasi shabaro kishnong kala lam sha ka jingseng ye ka Khasi National Dorbar ha ka Southrik unailo ka khandai spa arpolai bat yada bat penne pensa ya ka lariti ka bayar bat ka jing itu ha ki Khasi ula ong ba ka ne ka long ka dak dong ka jing yo i jingai da ki nongelam berim jongi ki bas ngautu ya ka jing don kam bandon ya ka rensan bandra ya ki mat bakongsan na ka benta ka lawai ba pernai jong ka jat bandriau Khasi ba ikwa ban ya bedon betalan tapi hakawede bat kadika jing rakhil husnet ngiru nakasorda ia don betalan tapi hakim betalan ki baper nang ni sakman kapung ka jindon kam chopi ka mohon began kelayok ra ekanam ladu ha lempung duran kop ahajar apulai da ka bakala penremno ya ka East Bengal da ka Waylanot ha ka Salt Lake Stadium ka badon ha Kolkata ka mohon began kala job ya ka duran kop ka ba shispa lai puar ha ka sien ka beningkong hadin apulai ligisnam ka mohon began SG kala longru ka kenhun ka ba ningkong ha ka history jong ka duran kop ban yo jingjob hadu kha nyosien kat ba ka East Bengal kelawan baar ha ka duran kop bat kala yo jingjob hadu khan riusien kama shwa ya kene ka mohon began kala poisha ka final ha ka lumpung duran kop hausnam ahaja saw ahaja khandai bat ahaja khat khandai ndai kamla apat bandrung ha ka thup jingjob ha ki tukipon mentapat inyepet ya ka jinglong jiman ka sin beneng shalong ka jing shit kalong apu pra point a degree celsius bat ka jing kriat kalong khat nyo point san degree celsius ka jing skam gau hau kalong ru phun nak shispa men step ban ru phau nak shispa jan mien kala bandon ka jing half slap ka ba melumala hakikat tu kat ni ki jaka
Syaban poi syaka bekut jong ketup kubon ni pej biang sa SC ni kini kimat berkongsan. Kulmar kejingat pai bak seng hitu hajan kendai lat siat ki pulit dagi tia pensat kemat ban pen prayo pai bor kentu sembut menjerang ba ya kinong syong snong ba kinong pen ken ya ki an Weng usembut menjerang ba ubak preston ting song ya kejing kulmar jengmut akabe dai ba kejing khot hajar ke NIA ya ke seng HNLC Penlong jingya pai ba kinong hikai skul ke Meghalaya ban penpau jing sngokia lokimat berper-per Bat berakhir ke Khasi National Dorbar yang kelingkuk senam bersispa lapan kuk burom yau General Secretary berim tam jong ke Dorbar. Deparlok dah gitu kubor yang lapoi nak syabekut jong ada ketup kubor jing minta kejan miet haduk bang di syam pilasai ke sengi ni pi barok.